balang Presbyterian Umling ka bahap akhat aring do syate pastorate hapo ka riboy syate Presbytery jong ka riboy Presbyterian Synod menta ka singkat pratrik nok pra kala penlongi ka yewidi thet ke marba mardi bat kiwi ya ka tep kum ka food fest kam gospel concert ka jing tmuhi jong ka balang Presbyterian Umling ban penlongi ka food fest bat ka gospel concert ka long kum shibenta ban penmi pisana ka bata ban snai ka ying mane jong ka balang haKa food fest kam gospel concert lawan bar sekhelang da MLA ga nokpo uba Meral Bonds Baderu utman besan ka balang Presbyterian Diwan haKa jindon lang ka kongrona kamdek MDC ka nongpo uraja Brahma project director ka DRDA lembat kinong ilam ka balang Presbyterian Umling na lor ka jintnam ka yew yedi thet anang pon sungshit susu haKa janmet tegi sur kunut ruai ki balami na kirendang ki Thiang jong Kynhun ruai bapawnam ka jela ka kids Tarari nongston haKa bagi pajba jong tega than ki la itur sajan bat sengap iki sur kunut ki basngop tenat bat ki Thiang nagal yang ka balang Presbyterian Umling kala khatru iki wegi Kynhun ruai bapawnam ka jela ki bukun top ya ka ratam ka Kynhun Hills of Praise bat ka samla kin tiulen maupnyang haringkat ka jinshim bentalang da Kynhun ruai jong ka CE Society balang Presbyterian Umling ya ka organizing committee ka belapoy perkhat ban organize lane ban kandat itung kini ki program ka katmei lane ka phang preng ha ka jingi ka jonga ka long ban je song ka jinglong ka wei ya ka jingi atli hashnong hatau bat kunju ru namar bakala jangkut atat kane ka snam ban penkemen pensubhai ki pun samla ki jongi ki pun rep ki jongi na ki jingkiet ki jongki ki ba pia ki ba kila yakiet baru sistem yang kijing pule kijong ki. Kene kapor namar balak te ini balak kumno san minit ngatrai nganombang san minit ru. Ngashim ya kene ka kabu kalat bantit bok kitian ba kene ka gospel concept kejungi ba kene ka food fest kejungi kandalong kabayag baik kabayag unci kabasay sok kung ba pila yatmo na dok pasdang panisyong committee ban organize ya kene ka program. Kublay pun ya kitu baru kibayashim benta ha kanika si baru sisni
ban penlong ya kane kasmi ke bajok Jong pi hagi benta beper ban petikna bagani ka program kanlong ka bejo ni snow tu biang menne bang iyo ekala bani sim benta ban mat di jingbam ki bagi nong song di dekat ke ngabalang kila pengkre kanong idap di jing sukumen ka bakrau ban mat di jingbam ki babang ki balapan di ki celit ki rendang ki jungi bagin bam ki nadu ke tandoori chicken hadu upani puri hadu ki jhur ki jhap ki jhur sem bad gidon ki stall ki badi ki jan bad ki wei de ki jingbang ki bakher kani ko pandi ya ga jing tandi ya ga sap ka bi bidan bad pentikna bagani ko program gadi banlong ko bajam abang ya keren sapang ka food fest lani ka gospel concert ka jing mo ko salendet jom tani program kolong ban penmi fan kamu ni keren sapang jing ai sa ka kam ga jong blay lani jing ai ka jing nok sinyang ni kino ki kam di bawah ka jing syakri ya para marjan kolong jing syakri beli abang ya keren sapang jing ai Sokmen mani bagi babun kita kat agi Kynhun galang berher bila kela ke pemberkat na ke bahasa ke bakamba aga bangila Kynud kertomnya peni kertomnya ai syaga kam ke jomble aktin ke jomble ke dalam jemut yang ini berkaum sok ke ai ban ya ke bapediang ban suku yang dijindon kam jong jing no siang hamtam haKa bede bat jing ai kawi ke suku bun na pedeng jungi ngijupin belin kila de hagilonging kilong sem naga benta mangin no kawi nag suku na kejingmi ka bagi gidan di babun kita khat kilonging kila but renti ia gani kerkom penbet daga baburam kidangdang kan dokat ni dekat yung patla pan budrenti syahang kajing ai kaway na kasipaw